bat mentangin pa shiki khobor wa khambnya kinong penyat chnong ki baha khapu jong kameglaya bat asam menta kasngi kilong bagi kershani ke jingkren jong MLA kamawati constituency Hagani ke jing pensngau jong ki kilong ba kamdon kanu ke jingkren bakla na kalyang jong MLA bat kata ke jing dawa jong ka kenhon ke senjuk kirang ba shnong kalong ke jingkren be bat ka ba don nong rim Wei ni kinong kershan jong ba da sakiat ulong bah kini ki lais nem baladep la la ban pentrei ki kampen roy jong ka sarkar jilla bat sarkar pedeng hagi thain khaput jong ka Meghalaya bat Assam na kadaw jong ka jing pre shitom jong MLA Usim karat nyong tung iba M Shadab ibala juyat persya e jing le jong ka Assam Henry na kalyang jong ka sarkar pat ka le bam salia e jing e jong kinong shong shnong khaput Pensai halor ka jingkren bakla jong we na kiri orang ba jongi na kate ka dong ka than border blok 2 di baham jong blok 2 menyiru ni de kiri orang ba kiri khmat jong ka kinong song jong ka border area di baham jong blok 2 hande jidan pa im niwel sedap mata jidan orang ba senam na unteli jidan orang ba senam na umru jidan ki sekretari ki nong yalam senong juga na sau Buddha na umuang menta na jetalong na umat hanya kita cipun kira orang ba badan kecil kecil na kota jong kene kadang katai mo tingis ngau be tingis ngau leran kum kira orang ba ru kiba jumi hakikam baper kemat jong ke sarkar kemat jong ke imlak kesalang bandan kum kini kiri orang ba kiba keren ben yano ngim kuak ba kandan ke jing keren ben le jing keren to met yano mo kantam lele we na kiri orang ba jongi ba de ba blek sotun wala penmi ka ko khobor akine ki chisngi arsngi bladap no bala keren alor jong ka ko thamba u MLA da sekiat ude banwan panmak na kadorbar jong ki rangba senong jong ka sunjuk ki rangba senong jong border area mo unta nga ngasmu hagi jingkeren jong bada sekiat kamdan kan dor ke jing bakala kamdan kan dor kadau ke bambu de ban wan panmap nangi ki nong song senong tengi na kalian jungi ki babun ki balang ke nong song senong jong to area yang lalang mo aden mengelai ya kan ke jing dawa jong ka to sunjuk jong ki nong sancar senong badong badai banwan panmap ni nong song senong la da ki nong sancar jong ka border area mo nyem sngodan kan dor ke jing bakala bambu ulah le bakala le ulah keren bakala kumbakalong matangi iya kini ki sau pon rev teligis nem kibla lek naduk bangelayo iya ka state Meghalaya jongi hagi jinge de jongi bat gitu tan bun tang jinge huri hura ban bantrai kono ka skim sarkar la nagi skim chimet la nagi skim ngim juyo baha andre hagi ne ki lightly sau teligis nem kibana du ba dasket lalong kum male yi ba kibabun skim jong sarkar pedeng la nagi sarkar Meghalaya jongi kelas dang banyak be ya renti namar kadon no kata kajing ya huri hura teng kajing ya perjumut peranong sung nyala banong ukasi yo dokar lane dokar yo karbi kumta kadon kajing keni kadon kajing ya bom ya hab jingmut kadre wala ada kataru kadon kajing penbe pas nipo juga thong nipo kajing penbe bunsin dang kini kendat singi mangaru ngade we nagi no yalam jong katu kadong kathan ki breu barok ki ong ba ban pentrei cepo border area kolong kabe Andre iyo gaskim na po Meghalaya ban le pentrei sete ni yakre ken bat ki barit ki bahe ngatharai mangangam la ara bantip nomor usim raj jungi khamtip mo ya gitu te ngatharai i saim jungi ila ban batai kan teli kidan barok bisnong bahak untuk jaga nang keren sa pindah ka por keren sa tani to ki ko mantip kan teli itu kana teli se tangki badai ki senong gapo karai nang tung blok tu ki ong kumbagalong hadu menta arpu itu atau ka sabudar dai lang kasabudar pada gawai sabudar to mas ko ban teli ha ka to ka kiet pa kumno ka asam wan snai to ka kiet hadu ha to janwa dah ka tu ka por ka bagi senaru don ta mano bali ngalai tanga ban dem ban ud ban dei ban senai ka ne namar ka ne dang di Meghalaya tigi ong yang pinot ban soi na ano ndala chim kulong pat na mo ban soi ki ong bisa ano tanga ong sa hang kuin
Dagi oh purin tengin cak batin soy laga de berpisah hang ne sabuda kani mang ni kini te ni cak ya pi ban soy mdon mana ma ong tomi se ban ya karshan ban nam cak ra ban china mdon ban mi itu tu te ki china laga china ke na kaliang ka government jong ir kam ong e tengin le yu ba gila china